Kesngi ke basis pak hinyo. Ha ke keteng ukpa bakun mensia makut. Amen. Kutra Jisu tu pensele ingit mensia makut jong me. Kasiti sikiroman. Kalenong ke bakat ar. Di kumtang akarpat ya pi ko para. Da ka jing sin ay ublay ban IT la kimet kum ka jing kenya ba im ba khuj bat ba pun hon ya ublay. Ka balong ka jing mani jong pi kum ki batip breu tu blay. Wat pen ya day la dia ba kani ka perthai. Henry tu keladur da ka ba pen temai la ka jing mut. Kanang ba pindu pula ban bisyar ka ay ka mon ublay. Ka ay ka ba bha ka ba pen hon bat ka ba janai. Dah kajing iej bala ai hanga ngamaha me pi uwei ba on ang kham sngau he yala di palat ya ka ba udai ban sngau. Udai ban da perkhat sani ya bha yala di kat kum kajing iej ba ublei ula ai banta hau. Namar kumbah ka wei kamet ngidon bun kidikot penban baro kita kidikot kindon kaju kakam. Kumju mangi langia bun ngilong ka wei kamet hau kris. Bat man lau beriu long udukot jong weipan. Namar ba la ai hengi kisap aper. Karkum ka jingai bala sam hangi. Tungin pendan kam yaki. Utu badan kasap yathu lupa tu yathu lupa karkum ka jingai ke bala ai hu. Utu badan kasap syakri tu syakri. Utu badan kasap hikai tu hikai. Utu badan kasap kentu tu kentu. Utu ba ai sin ai un ai keluat. Utu ba sin syar un le da ka ba minat. Utu ba le kam isin ai un le da ka jingkemen. Ai ba ka jing ie kan long ka ba smur men siem. Tu isi ya ka ba sniu. Tu bat scam ya ka ba bha. Tu ya ie mar keliang kum si para. Tu nyokor ya ka jing le buram para mapi. Wale thait henrei tu long ka ba song shit men siem. Namar pi syakri ya utrai. Tu kermenda ke jingkemen. Tu ya syah ke jinjar. Tu minat banduai. Tu ya rap lem ke jingdon kam jeng ki para bangai. Tu long ki bakloy ban khot basai ki wei. Tu kerkhui ki balai ben ye pi. Tu kerkhui ki barwat tim ye ki. Tu ya kemen lem bar ki bakemen. Tu ya yam lem bar ki bayam. Tu ya day jingmut para lok. Wan le meng. Henrei tu ya le lok bar ki barupo. Wajus ngau he ya la di. Wat sirkuliang ya kabasniu da kabasniu. Le dan buram hakmat kibriyo baro. Ladala kat basyong hapi. Tu ya imsuk bat kibriyo baro. Ko ba ye hey wat penihar kepun. Mapi henrei ya kata kajing bitar ublay na bala tho. Kajing penihar keput kalong kajonga. Ngan sekele keliang manga uong utrai. Henrei lada unong syun jung pi utangan. Tu ai ba me u. Lada usliang tu ID eu. Dah kebalik kumta pin pun sengau rem eu. Wat ai lat ya kebasniu ban job ya pi. Henrei tu job ya kebasniu da kebabha. Kaktien jong try. Ngis ngongu ya oblay. Paulus mentau sedang ban seneng ingi kum ki Kristan. Hadin bala ai sibun ba ki jinghikai syapang ka jinglat im syapang ka jingjiet jong oblay. Syapang ke jinget, syapang ke hok jong blay bat kumta terter. Hadin bola batai ngi kini ke baro menta wai ngi ka jingkentu. Ka jingkentu kumno bamangi kum kita kibriu ke bathamai. Kum kita ke bala sei na ka jingdum sa ka jingsyai. Kum kita ke bala pediang ya ka jinget, jingpen im jong blay. Kumno ngin im para mangi. Kabaningkong ayo sedang wang IT ala kamet kum ke jingkenya ke ba im ba kuat ba pen im. Kani kadai ke jingmani ke basisya. Haka jingmani ya oblay. Khamtam ay alarangi pe ya ka Bible baro kawai. Haka jutang barim khamtam. Haka jingmani ya oblay. Kadon barabor kani ka bangi ong haka tiyan pareng. Ka jing terwa, ka jing kenyala ne ka sacrifice. Ka sacrifice ka bamangingi ay ya oblay. Klem ka sacrifice kamdon ka jingmani ya oblay. Dan mentah ka sacrifice ne ka jing kenya ka jing terwa ka tiang tam ya oblay. Day syu kimrat. Day syu ka snam jong merat. Day syu ki aka ki jingdon jing em jong ni pertai. Ka ba ublay ukwa yangi iway pa iway. Na kata kadao Paulus sedang badong. IT la ki met jong pi
kum ki jing kenya ba em ki jing kenya ba khoi ki jing kenya ki ba pen em ki ba pen khoi ki ba pen hun ya oblay kani kadai ka jing mane ka ba shisha kani ka jing mane ka ba shisha ladang ngi terwal ha oblay ke baro khat hen rengi khlem ay la de kam tam e ya la de met ban man sim ha oblay kam man toy e ru em nang tare ong hani IT la ki met kum ki jing kenya ba em ka met jungi wei pe wei ka long ka ba kentang ni dan kam ban IT ba ban shakri ya oblay ha kani ka met jungi wei pe wei Jisu ukon jong ublay lawan hiar shakani ka perthei ula sim ya ka met jungi wei pe wei menta ukwa ba mangi wei pe wei ngin IT ya kini ki met jungi bangin IT ban pendan kam ya ka nak benta ka burom ya jong ublay nak benta ka sandur ko jong ublay nak benta jong ublay hi kani ka di kijing kinya ka ba thiang tam mat jong ublay kumangin sayo iya ki wei pada kijing thok ba Paulus uang phim tip mo ba ki met jong pi ki dei ki temple jong man sim ba khoi IT ya ki met jong ngi kum ka jing kinya ba e mat jong ublay larang IT ya ki met jong ngi kum ka jing kinya ba e mat jong ublay kamot ka ba kumno ka met jong ngi ka dei ban long ka ba kumno ka akor le jong ngi ka dei ban dan ka ba kumno ka ta ka rukom im jong ngi ka dei ban lan hakini bar o khoi la kan thup lang hakani ka jing IT jong ngi ka met kum ka jing kenya ka ba em kum ka jing kenya ka ba khoi ka ba pen hun ya oblay ka ba ar ka du khat ka ba ar ong la da pikwa ban pen kalai ka jing em ka e ka ba mangi ngi de ban le ning kong e Paulus ong wat pen ya dei dor ya la dia ba kani ka perthai Henry tu persyang ban pen kalador wat pen ya dei dor ka ba mot wat em kum ba em ka perthai wat le ka ba le ka perthai wat le ka ba le ki breu jong ka perthai wat le kum ki tu ki breu ka bam tip ya oblay ya jak lenti badai bat menta ong persyang ban pen keladur hakanu ko rukom an keladur la beteng chu ong dah ka pen thamai ning kong ya la ka jingmut jeng perkhat kanang wa pindup la an bisyar ka ai ka mon oblay ka ai ka babha ka pen hun bat ka janai pe pen thamai la ka jing em dah ka pen thamai ning kong e ya la ka jingmut jeng perkhat ka jingmut jeng perkhat jingi ka dei ka ba kong san bha ha ka jing em jingi wei pe wei ka ai ka ba mangi ngile sabar bon sien la sandur da ka ai ba mangi ngila mudur ngila perkhat hala ka jingmut jeng perkhat lada mangi ngim kelai kani ka rukom perkhat jengi iwei pe iwei lada ka rukom perkhat jengi kam kelah ka jing em jengi kanom kelah lada kanu kanu ka bentaro lada ka ju ka rukom ka jing em siem ro lada ka jingmut jeng perkhat jengi ngim kelah ngimbu ngim perkhat de ki ai ba bha ka jika ki ba sniu ngin sale be ya ka ba sniu hi ha ka ju ka rukom ro kum ka nuksaro lada ka jingmut jeng perkhat jengi kalong ka jingmut jeng perkhat ka ba syarem be ngin sa imru kum ki brig ba syarem be lada ki jingmut jeng perkhat jengi ngilong ba ki brig ba mler ngin salong sisa ki brig ba mler lada ki jingmut jeng perkhat jengi ka dai bis phang ka pop ngin sa imru ha ka pop ngin sa le ro ha ka pop ngin sa hap ro ka jing brai jeng ka pop lada ka ai ka ba mangi ngimot dur ha po ka jingmut jeng perkhat jengi lada ngim kela ning kong ya ka ni ngim pen kela ning kong ya ka ni ka tenra jong ka jing em jengi ka action ka ba mangi ngile sabar ngin nom la ban kela la no ru buon sien ha ka jing kela ka ba mot jengi balai ka shem jing e namar ba kru kom perkhat jengi ka khlem kela ngilit phla ngipan map na oblay ya ka action ka ba ngile henry hapo do nu jengi hapo jingmut jeng perkhat jengi pada dang syong tenrai ka jinglong barim na kata kadaw ommi ai ka ba thmai sisien hadin ka tu ka nisngi ngilahap yang ka jui nata kadaw haba ngirai ban kela ka ba kong san e ngidan kam ban kela ka jingmut jing perkhat jingi iwei pe iwei kani ka tenrai na ka ba ki action dalani ki jingle jingi ki mi kani ngidan kam ban pen kela ni kong e ka jingmut jing perkhat jingi ladangi kela ka kom perkhat jingi ngin sala ambishar ka ai ka mon ublay ka ai ka ba bha ka ba penhun ka ba janai ngin sala ban pen kam jingmut om sik ai bas ni hon despang ka babha ka bari ka mon jong oblay ngin sala ban le ai ka ba pen hur ya oblay ngin sala ban e ha ka jing janai shu hadin kata Paulus betai ngis pang kisap ki phong ki jing a jong oblay hang ni tin gri ka dei charismata kisap ki phong ba musiem ba ko say hello jing i wei pe wei but kini kisap ki phong ka dei ba oblay ula a ngi wei pe wei ba mangi ngin pendon kam lang nak benta ka jing bhalang ka balang na ta ka daw Paulus ong utu badan kesap ya thu lupa ka kum jing ngai
Utu badan kasap syakri. Utu badan kasap hikai tu hikai. Utu badan kasap kentu kuntu. Bat hang ni ulah ong langru. Ba kasap barokhai kita kisap jingalap kisap hikai kisap kentu. Ulah bu langru sikbai pada kisap. Ban ai isin ai. Ban sensyar. Ban le kam isin ai. Kanir kidai kisap kiba munsi makhu ipan mi hangi iwei pe iwei. Lesi don apreng jingi ban ong ngipet itu banang ruai ngipet itu banang ban ai jingkren yang ong ngam don sap em. Paulus ong pidan kasap ban syakri to syakri da kajing janai. Pidan kasap ban ai isin ai to ai kelut pidan kasap ban sensyar. Le da ka minot ya kata baro khoi. Kata kadai ka ba ublei ula jiet yang iwei pe iwei. Om dei memangingin nujor ya la de ba kajing ai ka baki wei pat ki yo handrai bat kelat ya ka ai ka ba mangingi yo handrai bangin pendan kam ya kata ka sap ba mangingi dan lesi ka sap ka bokong san ba mangingi de bandan kata ka dai bangin le kam isin ai ki wei ban yarap ki wei ban sin shar bhai la de ban sin shar bhai ka yin ka sem ban sin shar bhai la ka jong kajing em ban yarap ki wei kini bar khat ki dai ki sap ba mun si mo ko ipen mi halor jingi wei pe wei balarangi puli ha kastis ki koren ha jingkran jong Paulus sepang kisap ki pong jong mensi makut uang kani kasap ka angnut ya kasap ka bakong kapkong santam kasap ka bakong santam ka bajanai do ka bakong sandu ba lada ngim don kani ka kasap kiwe kisap ngidon baro khoi larangi la men le kam phlaro kalong le no elut kata ka dai kasap jong ka jing ye kasap jong ka jing ye kani ka dai ka kubor bamangi ngilayo pediang do basdang ka ba ujisu ai na do basdang takada do pule Yohanes hakachiti jong chiti banikong ka kubor bangilayo sngo na do banga ai pi kam dei ka batmai ka dei kata ka ba don na do banikong kata ka dei banya e mar kliang kasap jong ka jing e kini kiwi kisap kilong ki badon kam bantai ka balang bantai ka met ukris kam kerpang kasap jong ka jing e nang ta pada Paulus useneng ngi iwe kum ki kristan kum no ngin em ban dem da kajing ban em da kajing kermen ban em da kajing kemen ban kum ta ter ha kajing de yala de ban long ki basong shit men siem ban num song thaj ban num long jai tu kam ta me kajing jai tu la ne kajing jai pede ha kajing em men siem ha kajing pendap kajing duai ne kajing puli ka tin sung blai kajing song shit ya kajing kam niam ngidon kam kajing rehem ngidon kam kajing smart ngidon kam kajing song shit men siem nata da ban long ki bayai sha ki jing yale jong ki jing em ki jing dai bat ki weiru bat kum ta ter ban map ki wei nata da ban le isin ai ki tu baron kam bat kam kat pang ban pediang bat ban map ki wei pat ban pen her kput ban kwa ban job da ka bas new handrai bai ki baro khat job da ka ba bhai ka bas new upen kut du khat bar foi da ki ta ki kentien wat ai ba ka bas new kan job handrai to job ya ka jing new da ka jing bha to job ya ka jing snew da ka jing bha kon men ko para ba e kam ta me ka jing dei para brio kam ta me ka jing dei para brio la ne ka jing ya len ti jungi ka wei ka bangi tips kam kan jia ka wei ka banga nga tips kam kan sa jia ka jing im jong phi ka jing im jong ka ta ka dei ngin sa sha pen mong la ne ngin sa kendu mau siang bat nur la ne ngin sa ngau thu bakla bat nur manu kin sa pen mong ya nga ngan sa pen mong ya nur ya nu nata ka daw ka bakongsan ka dai om dai kata ka bakiwe kile nga handai ka bamanga kumno nga jubab ya kata ka bakile lada maki ki penmong yang kumno nga jubab nata ka daw ka ka bo jisu ka tin ublay ka ong manta Paulus ong ba what I ba ka basniu kan job what I ba ka basniu kan job handai to job ya ka basniu da ka jingba to job ya ka basniu da ka jingba lada ngipet ha ka jingem jo kiru khu baro ru kadai tang katai ki job ya ka jing sneu da ka jing bha yangi wei pe wei ru la ri pet ke yeng ba bha ka yeng ba sneu kadai tang katai ki ka yeng ka ba sneu ba ka yeng ba bha ki jing bang ye kendo long kum jo he henry ka yeng ka ba bha ba poi ka jing bha kadai ka job ya ka jing sneu da ka jing bha ka relationship ka ba poi ka jing bha kadai ka kitu ka baron ha ka tu ka jing dai ki persang ban job ya ka jing sneu da ka jing bha om dei bakim ju bakla handrai ki persang ban job ya ka jing sneu da ka jing bha kane ga dei ka nong rem jong ka jing jingi to ai ngin persang bangin pan bor na oblei bon ai bor ngi wei pe wei
bangin hakan galanti ke bathamai eni ro yo Jesus Christ junam la junam amen wa beneng to ai ba kaching e ka mela ai ngi ha ku chungi Jesus Christ un men chungi ba kading zo kaching e ka wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya kaching ka men ba kar ku na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching e chungi kan pan kala ngi shakinong bat sambai bam juthat trong ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kala kolong brio man brio na shapo but ikijing tha baro a kajing kmil ti batikna ya ka beneng batamai ba ka perthai batamai haba andala job ya ka bo jong ka snio ka buram jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba kajing e jong ka jubili kan kar siu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya kajing thrang na kan ta kispa beneng to ai ba kani kajing e kan pen sapriang ya kajing kemen ba kajing sok jong nong pen em jong mi cha satla ka perthai chami ublei jong ubala ka ku junam kan long ka buram bat kajing ro shi junam amen Kuduno kutam Jisu tersin ai kemarian rap jingi Kristan tuduai na bunta jingi